wan na bam jukut sha bam jukut, ba dei ban pynkut, dei ban pynwai noh ïa kata ka khyndew bad ka pyrthei bad ïa kine ki briew kiba ring bad kiba san mynsiem ha ka por bad ka pateng bynriew kaba u Noah u im ha kata ka por. Bad ka Baibl ka ong ba U Blei haba u khmih ïa kata ka pyrthei, u ïohi ba la dap da kata ka jingbymman. Ha kata ka lynnong kaba 6 lada ngi pule ïa kata ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka ong, te katba haba uta u paid bynriew u la nang roi, te kata ka jingbymman ka la nang roi bad ka la kharoi bad la pyndap ruh da kata ka jingbymman ka la sniew ha kata ka pateng bynriew ïa kaba u Noah u im. Bad U Blei haba u khmih sha ka pyrthei, u ïohi ba kine ki khun shynrang ki jong U Blei, kiba long ki symbai kiba U Blei u la buh ha kata ka pyrthei, ki la ryngkang bad ki la shim na kine ki khun kynthei jong uta u paid bynriew u bym tip Blei. Bad ka jia ba haba kita ki briew ba long ki symbai, ki khun shynrang jong U Blei, ki la shim tnga ïa kine ki briew, bad ïa kaba ki la ibha kat kaba ki mon ki shim, kata ka shongkha shongman ka la lyngkar. Kata ka jingshongkurim bad ka jingshongkha shongman ka la long kawei ka daw kaba U Blei u la ïohi ba ka la don ka jingijli kaba shyrkhei bha, ka pop kaba khraw kaba la synshar ha ka por ka jong u Noah. Bad nangta de haba kine ki briew ki la shongkha kat ïa kaba ki ibit, kata ka jingshongkha shongman kaba la lyngkar, ki la ïoh ruh ïa ki khun ki ksiew kiba mih na ki. Kita ki long ki briew ki dei ki kynja radbah, kiba shlur, kiba khlaiñ bor. Kine ki briew ki don ki kut kiba skhem bad ki shna kynroh ha ki shnong bad ki synshar ha kine ki shnong. Ki dei ki riew bymman, ki dei ki briew bym ngeit Blei bad ki synshar donbor ha kata ka por. Ka Baibl ka ong ba U Blei u la peit ïa kata ka pyrthei, kata ka jingbymman ha ka lyngkar, ka shongkha shongman lyngkar, ha kata ka jingïabam ka jingïadih lyngkar, ïa kaba U Blei u la thaw. Kata ka la long ka jingijli ha khmat ka jong U Blei. Bad ka la pynlong ïa U Blei ban dung ngak ïa ka mynsiem bad ka dohnud ka jong u. Kane ka ktien jong U Blei ka ong ha ka dkhot kaba 5 bad kaba 6 bad kaba 7, U Blei u ong, te kata ka jingleh bymman jong kine ki briew, haba U Trai U Blei jong ngi u khmih sha kata ka pateng bynriew, la pyndap da ka jingleh jubor ïa kata ka pyrthei. Ka jingleh bymman jong ki briew ka la long kaba khraw haduh katta katta. Bad kata ka jingleh bymman kaba khraw kaba jia ha kata ka pateng bynriew ka jong u Noah, ka la pynlong ïa U Blei ban bitar. Lok ba ïeit, ban pyrkhat shaphang ka jingbitar sha ka jong U Blei ha kata ka por ka pateng bynriew ka jong u Noah, ka dei kaei kaei kaba sngewtriem, ka dei kaei kaei kaba sngewphieng ïa kata ka jingshlei jong ka jingbitar sha ka jong U Blei uba im, Blei jong ka bneng shajrong, Blei jong ka khyndew shadmian, Blei jong kane ka pateng bynriew ïa kaba nga bad phi ngi im. U long U Blei uba bitar sha, u long U Blei uba ym lah shah ïa kata ka jingleh bymman ïa kaba kata ka pateng bynriew kaba im ha ka por ka jong u Noah. Bad une U Blei u ong, nga long U Blei ba ngam ju kylla. Kata ka jingbitar ka jong U Blei ka don tad haduh kine ki sngi ha kata ka pateng bynriew ka jong ngi. Bad ka dkhot kaba 6, dkhot kaba 5 ka ong, te kata ka jingleh bymman ka jong uta u paidlang bad jong kata ka pateng bynriew ka la long kaba khraw ha khmat jong U Blei. Bad kata ka jingthmu bad ka jingpyrkhat baroh ka dohnud ka jong uta u paid bynriew ka la long kaba sniew haduh katta katta ha khmat ka jong U Blei. Kata ka jingpyrkhat, kata ka jingthmu ha ka dohnud ka jong uta u paid bynriew ha ka por ka jong u Noah ka la long kaba sniew haduh katta katta ha khmat ka jong U Blei. Lok ba ïeit, kata ka dei ka jingthmu ka dohnud jong ki briew, kata ka dei ka jingpyrkhat kaba thala ha kata ka imlang ka sahlang, ïa kaba dap da kata ka jingsynshar, ka jinglong lyngkar ha kata ka shongkha ka shongman, ha ka bam ka dih, ha ka kamai kajih, ha kaba ka khaïi kaba teng, ha ka ïaid ka ïeng, ha ki ktien ki thylliej, ïa kaba ki briew ki leh ha kaba ka bym bynriew uba wei thong. U Blei u im, bad U Blei u ïaid mujuk, U Blei jong uta u Noah u Blei jong nga bad jong phi. Bad ka Baibl ka ong kata ka jingleh bymman jong ki ka la kiew ha khmat jong U Blei. Bad ka jingbitar shla ka jong U Blei ka la hiar ha ka pyrthei. U Blei u la dap da ka jingbitar. Kane ka ktien jong U Blei ka dkhot kaba 6 ka ong, U Blei te u la kylla kaba mut ba u la thaw ïa u briew ha ka dur ka jong u. Lok ba ïeit, phi lah ban pyrkhat hangno hangno ba phi don ba U Blei u kylla kaba mut ban thaw ïa u briew ha ka dur ka jong u. Ïoh ba kane ka janmiet hangno re hangno kaba ngi don, pyrkhat ïa lade, ïoh ba U Blei u kylla kaba mut haba u ïohi ïa kane ka jingpop lak, ïa ka jingsniew ha ka dohnud jong nga jong phi, ha ka jingim ïa kaba nga bad phi ngi im ha kane ka pyrthei, ha kane ka pateng bynriew kaba khynriang, ha kane ka pateng bynriew kaba mutlop, ha ka pateng bynriew kaba ki briew ki eh ryndang kumba eh ryndang ha ka por ka jong u Noah. Bad U Blei u kylla kaba mut ba u la thaw ïa u briew ha ka dur ka jong u. Bad U Blei u ong, U Mynsiem jong nga um lah ban ïaleh junom ïa u briew, naba u briew u long ha ka doh. U Blei u ong ba U Mynsiem jong nga um lah ban ïaleh junom ba long jong u briew. Kaba mut ka don ka jingkyntu, ka don ka jingkhot ïeit, ka don ka jingpynkynmaw, ka don ka jingpynktah ka jong U Blei ïa u briew na ka pop kaba u la leh. Hynrei kajuh shi kajuh ïa kaba U Blei u la kren, ïa kaba U Blei u la kyntu, ïa kaba U Blei u la pynsngew ha kane ka pateng bynriew. Hynrei U Mynsiem U Blei um lah ban ïaleh junom bad u briew, namar ba u briew hi u long ka doh bad um don ka mon ïa ka ban phai pat sha U Blei. Bad kata ka jingbitar shla, ka jingshlei, kata ka jingbitar shla ka jong U Blei ka lap ha kata ka por ha ka pateng bynriew ka jong ïa u Noah. Bad namar kata U Blei u la ong ïa u Noah, nga la kylla kaba mut ba ngan thaw ïa u briew, la thaw ïa u briew ha ka dur ka jong nga. Bad kata ka dkhot kaba 7, U Blei u ong, namar kata te ha khmih, ngan pyndom noh ïa une u briew ïa uba nga la thaw, bad kiei kiei baroh ïa kiba la don ha kata ka pateng bynriew ïa kaba nga la thaw. Lok ba ïeit, katba ka por ka dang don, katba ngi nang ïohsngew ïa ka jingkhot ïeit ka jong U Blei, wat pyneh ïa ki dohnud ki jong phi. Namar ba U Blei u ong, namar kata ngan pyndom noh ïa une u briew. Ka long ka por kaba kut, ka ïa kaba kut, ïa kaba U Blei u kren hangne ha ka dkhot kaba 13. Namar kata U Blei u la ong ha u Noah, te namar kata ngan pynkut noh kata kaba kut jong ka doh baroh kaba wan ha nga, U Trai. Kata kaba kut jong ki bynriew, kata kaba kut ka jingim ka jong u briew, shimet shimet ha kata ka pateng bynriew ka jong u Noah, ka la wan paw ha khmat jong U Blei ba U Blei u dei ban rai ban pynkut noh ïa kata ka pateng bynriew. Haba U Blei u thmu ban pynkut ïa kata ka pateng bynriew, ïa ka jingpyndom noh ïa uta u bynriew, ïa u paidlang uba don ha kata ka por ka jong u Noah, U Blei u jied bad u wad ïa ki briew. Don ne em kiba dang don ha ka jingshakri ïa U Blei? Don ne em kiba dang sheptieng ïa U Blei? Don ne em kiba dang ïeit ïa U Blei? Bad kane ka Baibl ka ong ha kane ka dkhot kaba 9, te U Blei u la shem ïa uwei u briew uba kyrteng u Noah. Bad u Noah u la long u briew uba hok, bad u briew uba beit ha kata ka pateng bynriew, bad u long u briew uba ïaid ryngkat bad U Blei. Wat hapdeng kata ka jingkynriang, wat hapdeng kata ka jingmutlop, wat hapdeng kata ka jingeh ryndang jong kata ka pateng bynriew ïa kaba u Noah u im ha ka jingim kaba kordit, ha ka jingim kaba kthang, namar u long u briew uba hok. Hynrei ka Baibl ka ong ba u Noah u long u briew uba hok ha khmat jong U Blei, bad u briew uba im bad uba beit ha kata ka pateng bynriew. Bad U Blei u la shem sngewbha ba u la jied ban pynim ïa u bad ka ïing ka sem ka jong u ha kata ka pateng bynriew. Ha ka por